Phi kwah ban rung ha kata ka seng saiñ pyrthei kaba khuid, kaba suba, ka bym don bynta ïa ki kam bamsap, ka bym kwah ban bamsap, kaba kwah ban khanglad ban ïaleh pyrshah ïa ka bamsap. Rung da kata ka jingmut. Kaba ar pat, ka nongrim. Namar ba ngi long ka jaitbynriew kaba rit paid, kaba U Blei u la buh ïa ngi ha kine ki ri lum kiba ïeit ki jong ngi. Kawei pat ka nongrim ka long ban ïada kyrpang ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kynmaw, nga kwah ban pynkynmaw biang hangne. Phi hangne phi dei ki War. Ngi ki dei ki Khynriam. Shuwa ba ngi wan shane ki dei ki Pnar, ki don ki Bhoi, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Ngim dei ban sngewthuh bakla ba ngi don ar jaitbynriew, em. Ngi don tang kawei ka jaitbynriew, ba kata ka dei ka jaitbynriew Khasi. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, Maram, u Lyngngam, ngi dei ka jaitbynriew Khasi. Ngi long shipara. Ngim ïa bakla, ngim dei ban bakla ïa kane. Te namar kata ka daw ngi donkam, bad ngi sngew ba ngi long ki donbok, kiba donbok kum ka jaitbynriew, ba U Blei u la pynpoi ïa kita ki missionary ïa kata ka por, ba kin wanrah ïa ka ktien, ba ngin ïa sngewthuh lang ma ngi iwei pa iwei haba ngi ïakren da kata ka ktien jong ka jaitbynriew, kaba ngi ong ka ktien Khasi lane ka ktien Sohra. Ka ktien Sohra ka dei ka ktien pdeng jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi, kaba da kane ka ktien ngi ïa sngewthuh iwei ïa iwei. Lada ym dei da ka ktien jong ka jaitbynriew, la kulmar ka ïew. Phi ki War phin kren la ka jong, phin thoh la ka jong, ki Pnar la ka jong, ki Bhoi la ka jong, ki Maram, ki Lyngngam la ka jong, shano ngin poi? Hynrei da kane ka ktien thoh, ktien tar kiba la tip kum ktien Sohra, kane ka dei ka ktien jong ka jaitbynriew. Kam dei ka ktien jong ki Khynriam, kam dei ka ktien jong ki Bhoi, kam dei ka jong, hynrei ka dei ka ktien ïa sngewthuh lang. Ngi ïa thoh, ngi ïa rwai hi mane, ngi ïa pule kot ba da kane ka ktien. Namar kata ka daw ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei ba lyngba ka jingpynïaid kaba stad la teh song ïa ngi kum ka jaitbynriew da ka ktien. Te namar kata ka daw haba ngi ïakynduh kum shipara ka jaitbynriew, ngin ïakren da kane ka ktien kaba ngi ïa sngewthuh lang. Hynrei lada ma phi ki War phi kren ïa nga da ka ktien ka jong phi, ngan ym sngewthuh. Mo? Bad lada phi ïakynduh bad ki Pnar, phi kren bad da ka ktien la jong, ki Pnar ki ïakynduh ïa ki Bhoi, ki kren bad da ka ktien la jong, u Maram u kren da ka ktien la jong, ngin ym ïa sngewthuh. Bad haba ngim ïa sngewthuh jingmut, ka wan ka jingsngewsih. Amlarem, I Blei don ryngkat bad ngi. Ba ki la ai ruh ïa ngi ka lad ba ngin ïoh ban lum lang ïa ki nongshong shnong jong kane ka constituency kiba kwah ban pynïasoh ïa lade sha ka party ka jong ngi. Hangne i don i Doctor Karachen, iba long Vice President, iba la dep ban ai ka jingkren. Ngi don ïa i Kong Ivan Daplin Lyngdoh Nonglait, iba long kawei na ki dkhot jong ka Central Executive Committee. Iba long ruh, iba la dei ban long ka MLA jong ngi. I la rem tang 38 vote mynta kane na Mylliem constituency. Ka long ka mon ka jong U Blei. Phi peit i mo, dang i khyllung, dang i khynnah, hynrei i rem tang 38 vote ba kane na poh Mylliem constituency. Namar lehse dang don kiba sngew artatien ïa ka party, kim poi pyrkhat ba kum ka party kan don ka jingïakhun kaba khlaiñ. Te hangne i don ruh i Bah Grosper Ryntathiang, iba long u treasurer jong ka party, samla rangbah Bah Danny Langstieh, iba long u general secretary jong ka youth wing. Nangta i don i Bah Ksan Kupar Basaiawmoit, uba dei u dkhot jong ka Central Executive Committee. I don i samla rangbah Bah Kitbor Syiem, uba dei uwei na ki dkhot kiba shitrhem jong ka party na kata ka constituency na poh Nongkrem. Kumjuh i Bah Edi Suting, iba ïa wan ryngkat bad ngi, nangta Bah Denzel Warbah, ki samla kiba ïa synran lem ïa ngi ha kata ka kjat haba ngi leit kylleng kylleng ka ri ba ngin pynlut por ban pynkhlaiñ ïa ka party. Bad khamtam eh, hangne u don ruh Bah Man, mo, uwei na ki samla rangbah kiba la ïakhun ma kane na poh Pynursla, pyrshah ïa Bah Prestone, ha ka por kaba lyngkot, ha ka por kaba khim, ngim shym la ïoh ban pynlong bun ki jingïalang, hynrei ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ na katai ka constituency kumjuh. Lem bad kine ki samla rangbah ka jong ngi na kane ka dong ka thaiñ kiba ngi la sdang ban mait phang ïa ka party, naduh u Bah Rijit, mo, Lamin Leba, Lamin Bah Lam, nangta kine kiwei ki samla jong Pleilat, ngam lah ban kynmaw kyrteng lut, ngan pyrshang katba lah ban ong. Te kiba don bad ngi ban ïa pynphuh pynphieng, ban ïa pynkhreh ïa kane ka jingïalang. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka 7 Amlarem, kaba ngi ju tip mynshuwa kum ka War Jaiñtia. Ban ïada kyrpang ïa ka hok ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. La phi ong ha ka ïoh kam ïoh jam, la phi ong ha ka kamai ka kajih, la phi ong ha kano kano ka khyndew ka shyiap, kata ka dei kaba ngi kwah ba phin sngewthuh. Ka nongrim kaba ar ka long ban ïada kyrpang ïa ka hok long trai man trai ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Hooid, kumba la pynpaw i Doktor Karachan mynne, khlem da leh beiñ ruh ïa kita kiwei pat ki jaitbynriew kiba la shong shnong ha kane ka ri jong ngi, kiba don ha ki bynta bynta jong kane ka ri ka jong ngi. Hynrei ha kajuh ka por ngin long kiba husiar ba ngim dei ban ailad pat ba kiwei kin wan ban buhai shnong kulmar sha ki shnong ki thaw ka jong ngi, namar kan wanrah ïa ka jingeh. Kita ki dei ki artylli ki nongrim kiba ngi la seng nongrim ïa kane ka party. Bad ruh haba ngi seng nongrim, ngi don ruh ïa kata ka vision. Ka vision ka mut ka jingïohi jngai. Ngi peit katai ka 30, ka 40, ka 50 snem. Kumno ba ngin saiñdur ïa ka lawei jong kine ki khun kiba rit ka jong ngi, ka lawei ki longdien mandien ka jong ngi. Ngi ngim ïeng mynta na ka bynta ka jingmyntoi ïa lade. Nga ngam ïakhun election ba ngan myntoi ïa lade. Ngi ngim seng ïa ka party ba ngin ïa kamai spah ïa lade. Ngi seng ba ngin ïoh ban saiñdur ïa katai ka 40, ka 50 snem na bynta kine ki longdien mandien, ban ai ïa ka lawei kaba shngaiñ, ban ai ka lawei kaba bit kaba biang, kaba riewspah, kaba suk na ka bynta kitai ki longdien. 51 snem tam mynta ngi la ïaid hadien ba ngi la ïoh ïa ka jylla. Kaei kaba jia mynta? Ngi mad jingeh ha la ka jong ka ri. La tip ba ka jylla ka jong ngi ka dei ka jylla kaba riewspah, ka ri kaba riewspah. U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri. Ka ri kaba u slap, ma ngi ïoh pdiang ïa u slap uba jur bad uba biang. Hynrei ngi kyrduh ïa ka bording elektrik. Ngi kyrduh um bam um dih. Ka ri kaba bun ki wah, hynrei ki la nang rit, ki la nang swai. Ka ri kaba bun ki dieng ki siej, hynrei mynta ki lum ki la slen lut. Ka ri kaba dap da ki marpoh khyndew, ki marpoh khyndew ki la sdang ban lut lut. Bad ngim riewspah kum ki nongshong shnong. Balei? Namar ba kam don ka synshar ka khadar kaba hok. Namar ba kita kiba synshar ïa ngi ki pyrkhat tang kumno ban pynbit, ban pynbiang, ban kamai spah. Ngi khlem seng ïa kane ka party ba ngin kiew ïa lade, ba ngin riewspah. Ngi seng ba ngin saiñdur, ba ngin trei shitom ban wanrah ïa ka lawei kaba shngaiñ ïa ki longdien. Namar kata ngi don ïa kata ka vision. Ka vision ka mut ngi peit shatai ka 40, ka 50 snem. Bad ha kata ka vision ka jong ngi, ngi la buh ïa kata ka vision statement lane ka jingpynbna ïa kaei kata kaba ngi ïohi jngai, kumno ngi ïohi jngai, kumno ngin leh ïa kane ka ri kaba ïeit. Ïa kata ka jingïohi jngai ka dei to revive, restore and transform Meghalaya. Ha ka ktien phareng kaba mut ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Pynim pat ïa ki khlaw ki btap kiba la slen. Pynim pat ïa ki wah kiba la ïap. Pynim pat ïa ka akor ka burom. Pynim pat ïa ka shongsuk ka shongshngaiñ. Pynim pat ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Kata ka dei kaba ngi ngin leh. Ngin pynbha ruh ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Khlem da lah ban pynbha pat, kumno ngin leh? Kaei kaei kaba la sniew ngin pynbha. Ka akor ka burom kaba la jah ngin pynbha pat, kan im biang kata ka akor ka burom Khasi. Kata ka jingïatylli kaba la duh hapdeng jong ngi, ka don hapdeng ka jingïapait, ngin pynbha ïa ka jaitbynriew ban pynim biang ïa kata bad ngin pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kata ka dei ka vision statement. Bad kum ka party ngi ïaid na kata. Bad ruh ngi la ïaleh ïa ka election kumba phi la tip, ha kane kaba la dep ngi la buh ïa kita ki mat jingkular ha ki manifesto ka jong ngi lane kita ki election pledges kaba ngi ong. Bad ngi la buh shibun kita ki mat kumno ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, kumno ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ, kumno ban ïaleh pyrshah ïa ka bamsap. Bad kaba sngewtynnat ka long ba ma ngi kum ka party shisien ïakhun na kane ka election, tang shisien ïakhun na kane ka election ngi la ïoh ïa ka jingithuh na ka Election Commission of India kum kata ka state political party. Ka dei ka jingjop kaba ngi la ïoh. Kata ka dei kaba ngi sngewhun mynsiem shisha ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad ngi la jop ruh ha kane ka jingïaleh ka jong ngi saw ngut ki MLA ha ka sien ïaleh kaba nyngkong ha i por iba lyngkot. Bad ka jingjop ka jong ngi ka long ruh ïa ka bor pisa. Ngi la jop ïa ka bor pisa. Baroh kiba jop ki MLA jong ngi ki jop ïa ka bor pisa. Phi tip ha Nongkrem constituency mano ba wan ban ïakhun election hangtei. Hynrei nga la jop, nga la tam haduh 5000 tam ïa uta ba wan da ka spah. Bad nga la tam 4000 ïa u sitting MLA. Baroh arngut ki sitting MLA, uwei u sitting MLA jong ka Nongkrem, u sitting MLA jong ka Mawhati. Nga la jop ïa ka bor pisa. Namar ki paidbah ki la sdang ban sngewthuh ïa ka nongrim jong ka Voice of the People. Ka Voice of the People Party Namar phi sngewthuh ba phi rung halor ka nongrim. Kata ka dei kaba ngi kwah ba iwei pa iwei kiba wan ha kane ka por phin sngewthuh. Ka rai jong phi ka long ka rai shimet. Ka rai kaba skhem. Bym dei ba phi shu wan bud ïano ïano. Ym dei ban shu leit sdien bus kum ong mynne. Mo, ngi dei ban rung da ka jingsngewthuh, te ka rai shimet jong phi ka dei ban long kaba skhem. Bad ynda phi la rung da ka jingsngewthuh bad da ka rai kaba skhem ka jong phi, phin ïaineh ha kane ka seng. Katba kata ka seng ka dang ïaid ïa ki nongrim kiba ka la khlei lane ka la kren. Hynrei lada kane ka seng ka kylla nongrim ruh, ym donkam hi ruh ban don ha kata ka seng. Namar kata ngi kwah ban ong ngi seng ïa kane ka party halor ki nongrim kiba skhem. Kawei ka nongrim kaba nyngkong kaba ngi kwah ban ïathuh ïa phi haba phi rung sha kane ka party, ka dei ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka clean politics kaba ngi la seng, ngi la sdang. Ka synshar ka khadar kaba khuid. Ngim kwah ïa ka bamsap. Haba ngi rung sha kapoh kane ka party, ngim kwah ban myntoi shimet. Ngim kwah ban pyrkhat tang ïa lade. Hynrei ka jingrung ka jong ngi ka long ban ïakhun lyngba ka Voice of the People Party ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba ngin ong em ïa ka bamsap. Ngin ong em ïa ki kam kiba sniew. Ngin ong em ïa ka lynti ka bym dei. Kata ka